Kei kan yam rakhe paska balbalai ujisu uwan suspa raka ban jubab ya kata an Aisyah piya kisau teli kimat kabanikong lai bat penskam ya kan yam da ka hukum ublai ngin pencisha ya kan ne katkum nak tin ga jong ublai ka kitab Exodus kal nong ka bakhat ara ka dikhot ka bakhat sau kane ka sngi kan salong ka sngi jikan mau na ka banta jong phi bat phidei ban rakhe ya ka kum kan yam karukom hautrai pateng la pateng phidei ban rakhe ya ka kum ka hukum ka basi junom teheshwa kata tongin ya pechwa balai ba ublai ukran ya kine ki kenten hakipat Israel teleng ba ka jingkular lane ka jutang ka ba ulai te abot ukpatan men jungki wa Abraham kata naka kitab Genesis kalnong ka bakhatsan ka dikhot ka bakhatlai ka dukhat saw hangta utrai ulong hau Abraham totep baki khon ki kseu jongphi kinong shong basa hakari ka bomdei ka jongki kinlong kimraw hangta patkin sa sya ban ben kumba saus pa snam henrei ngan satian bishar ya kata kajat ben rew ka bate meraw yaki bat hadin habot kin sami no bat ka spa ka hajar shikat deiba hakari Egypt kila long ki meraw artat kinong aplong brot kadai lang ba Moses ublay ukwa ban wan yalam no yaki pat syakari ka ba ulakular ka bakin sayo jingal lut na ka jing syate syakum hakinong Egypt kajing edono jung uparo kadai satang bu ublay unsyim ya kajing im jung khun biye jung u lambat jong kinong Egypt barok kata yaki khun prang sngi jong man la kajing te kata kasngi kalong kasngi jong kajing sa jing kan mau yaki pat Israel namar ula syo yap lot yaki khun ningkong jong kari Egypt lat no yaki khun Israel namar lengba kasnam jong khun lang brot bat udai ru khun lang brot ubala jet kerpang ulong ubatelem ushenrang ubala shisnam karta usyaknya dai da kasnam jong bakila lajem ublai ulah hukum bakin tak haki ding syaukat baro arliang bat akhli jingkhang jong ka ying hakaba ki bam ya ka do jong khun lang brot ki kpu klem tiat bat ujur kathang namar hakata kamit unjat lengba kari Egypt ban soyap ya ki khun nikong laradei ujong ubreu ne ujong umrat badu ong tang kasnam haki ying baki syong kan long ka dak bu ublai unjat lat naki klem dak ta ai ban pensitom bat penjot yaki badu ong ba kane kasngi kan salong ka jingkan mau yaki pat kidei ban rakhe yaka kum kan niam karukom hautrai pateng la pateng kidei ban rakhe yaka paskha kum ka hukum ka basi junom ka baar karukom rakhe yaka niam paskha kumno ublai ubtha yaki pat Israel bakin bam nakaju ka kitab Exodus kalnong kabakhat ar ka dikhot kabakhat wei pin bam yaka hakane karukom bat upanpo hakasingkai ki juti haki kejat bat uding du halaka kti pidei ban bam kerki yaka kalong kapas kha jong utrai kum ki meraw bat kinong ablang brot hakari jong ka jinglong meraw jongki ne kin yo karyam kabek kabaram dor kata karyam kabajukup dakis im ublai utiap bakidon yi upanpo yalaki juti bat uding du kum kinong syarai blang habaki yang hakamit jing khawai kum kileng do halaka ying ka ying ki hapan yang kum unong penbenta kum unong syarai pat ubadon yakadak jong ka jingkhut jing suba da ki jan ki bakhut kum ulung do ubadon benta hakasam ya udekhot ulam jew nakamit utrai bat unong pendep yak le niam le rukom bam khawai paskha upat jong ublei uyai rakhe da kane rukom bat da ka bat yaka hukum ka basi junom kamat kabalai hato don jingkhang ne kan ro man persange yakane ka hukum haba ngira khe lengkhu sngi kha ngira khe man la usnam kata kalong yakitu kibala bat anda kilayap kam don shu karakhe sngi kha kamut ka jing khawai rakhe sngi kha kalkut kan don no karakhe lengkhu sngyap kadang la ne dang don ubadang kan mau man syem yakane ka jing rakhe re kataru kamla beneksa kane kaniam rakhe paskha kadai ka hukum ka basi junom kadai ka hukum bala ai da ublai pateng la pateng pidei ban rakhe yaka kum ka hukum ka basi junom ublai uloong ka bom don jingkut om don kenro ka bala ban ker yaka namar ka long ka hukum jong ublai om don duriau ka ba khang lenti namar ka dei ka hukum bat ka jingkular ublai naba ka long ka basi junom na ka ne ka daw ki pajong ublai kila yat lengba yaka duriau basau klem jingker klem kenro yaki kiyat ban pendep yaka jutang bu ublai ulakular bat ban yai rakhe yaka hukum si junom
man pen kan mau ka sngi jong ka jinglat na ka jingyap ka sngi ka ba en salau no yaki na ka jinglong mrau habang ikran sapang ka jing plat em jong ublay yaki pat Israel ngila ban phia haki lai teli ki benta ka banikong ula plat em yaki khon prang sngi jong ki pat Israel da ka ba ki bam bata yaka snam khon lang brot ka ba theo yaka jing plat em na ka jing yapdo kum kimrau namar ublay kwa yala kipat makin yapdo hangta kum kimrau lada kita ki khun prang sngi jong ki pat Israel kin yap kin sayap kum kimrau kum kibalat lut ka jing plat em ka baar ula plat em yaki na ka kenro na ka jing khang ka duriau ka basau ban lat na kiti upharo ubalawan ban buddin biang yaki balawan ban tan ban wan lam biang yaki syakata keri ka jinglong mrau ka jingrung jong ki pat Israel lengba ka ne ka duriau syaka jinglong latlut ka kedau ya ka baptisma ka ba wengno ya ka jinglong mrau ka pop menta dan syu uba wante wan khom yaki kila latlut pura menta hadin ka baptisma dan jingte jingkhom syu ngila latlut ngalong ki khon jong ublay ka raibi kam don jakasyu bandang te kenekar komplet em ka baar ka per na ka baningkong ka thau ya ka jing plat em na ka jing yapdo ka jing plat em ka baar ka ta hadin baki Israel kelas dang ban jat lenti sha ka jing lalot henrai kim parla ban lalot pura lada ka kenro jong ka duriau kampit arliang ka ne ka jing plat em ka dei ka jing plat pura na ka jing long mrau ha ka sin plat em ka baningkong yo i ya ka dor jong ka jing kerman ka balong da ka ne ka kom ta snam ka ai jing kerman ba en sa plat no na ka jing long mrau te kalong kum ju haba ujisu u place nam halor ka dipna wai hangi ka jing kerman ba en sa plat no yangi na ka jing long mrau ha ka pop bar ka jing plat em ka balai ula plat em yaki na ka jing yap than hari kenja da ukpu bali balahar na beneng umana uba ai jing em yaki ya uba ujisu u ong ha ka gospel katkum u yones kalnong wan reu ka dikhot ka basau punya hudusan puai ngada kran chisha hapi uta ubanget udon ya ka jing em bom jukut ngalong ukpu ka jing em ki kpatan men jong pi kila bam ya umana hari kenja pat kila yap nrei une ulong ukpu walawan hier na beneng bah jar uba bam ya un om yap ngalong ukpu ba em ubalawan hier na beneng lada unu ubam ya une ukpu un em junom pat ukpu bangan ai ulong kado jonga yakaba nga ai khnang ba ka prathei kan dup im ujisu haba ukran kumne umut ba dalade ulong kum umana henrei umana baki kepatan men kibam kam pen im sa ayaki kiyap haka jinglong do henrei ukpu ba ujisu uai ulong shisha ukpu ba im bala man pen im yakaman sem shijunam menta ngin kran bet yakine ki jingjia ki baring dor parsi yakar kompelat im ublay yangi kamut yakaman sem jongi lengba ujisu kumba uplat em yakipat Israel dekane karukom plat em kabalai kaya srem barkabaningkong ndre kaya per ha karukom yap joka hangne ka jing plat em kabalai kalong na ka jing yap thangan haba ubri uthangan ula ban rings dot rings wai ula ban pisa kredit hadu ban dayap barkadai ka jing yap kabak kham shimpor bat ha kabak hadu ula ban dukut mensem dai hakan ne ka dor yap dukut mensem ka bala abnya srem dor ba ka jing yap ka baningkong te ublay ula plat yem yaki na kine kir kom yap da ka ba ubsa yaki da ukpu bale ula plat yem yaki na ka jingwan ka serniu jo ka jing yap ha ka ri jo ka jinglong mrau hato kine ki lai teli kir kom plat yem ki hikai ayu yangi na ka jing plat yem ka baningkong ka hikai yangi ba ublay uplat yem yangi na ka jing yap do ha ka pop klem don jing kerman klem pat yok pedang uji sukum unong suspa daina kaneken uplat yem yangi namar ngilong ki mrau jong kapop kadang kam trai yangi om dei ublay ngidang long ki khon jong kapop om jong ublay nakane uplat yem yangi mangin yok ka jing kerman pat ka jing kerman ka long yakitu ki pedang ya ka jing wan suspa uji su dalak snam ba un yalam no syakari jong ka jing long latlut bakin sa syong ne hangta kamut habneng te kane ka hikai bada ka snam jong ngin yo jing kerman da ka banginget baula yap na ka benta ki pop jongi om jongno henrei ka jing plat yem ka baar kadang hikai susu yangi ba ngempat long ki balaladlut pura ladang ngempat pedang ye ka baptisma kumba ki pat Israel kila ladlut pura naki kti upharo da ka ba ki yat leng ba ka kumta ngiro ngin ladlut pura naka pop da ka baptisma ka ba sat lot yangi
bat ka jing plat yem ka balai ka ai jing hikai shu bah kalenti jing long khun blai kamot kum ki kristan ublai utep bangi don kam yo kupu ne jing bam na kami jong u ukwa ban ya song bam lang bat ngi mentangi dei ban sngo thu ya ka jing long do jongi bat jing long man sim jongi ka bam jokane ka perthai kamla berpen kedang ya ka man sim jongi ka ja ka do bangi yo kam pen plung i ya ka man sim jongi henry ka jing bam na ka mit jong utrai ka bangi hap ban ya song bam lang bat u ka pen kedang ya ka man sim jongi kumno ngin yo ya une ukpu ne ha ka rukom ong jongi ka ja ka do te ne engin yo ya ka ne ka ja ka do jong ublei hangi habangi don hang ne ha perthai kumba ublei ula pen hap na beneng ya umana kum juru ula pen hap na beneng ya uta u jin bam pat uda thawru ya la ka mit bam khawai hang ne hasla perthai bangi dei ban ya bam lang na ka ju ka mit te hang ne ka hika yangi om don jing im shu da ka wei shabar lat na ka mit bam khawai utrai te ka mat ka basau kalong u ei une u jin bam ha ka mit bam khawai utrai kumbala ka deu haneng makarukom long jongi bakaja ka do ka long ka jing bam ban pen kedang bat ka deiru ka jing bam bom judu ha ki jing khawai ada ka jing khawai kam don do yim snu nang ban khot yaka ka bam khawai hang ne ngi so thu yaka jing don kam jong ki ne ki artali ka baning kong ka ja ka mi na u jing thung ni ha ban rap yu ba nang ta ngin sayo yaka ja leng ba ka jing don jong ki nong rap ni yo thet khaw da ka pisa bagi trestom ka baar ka do kami na kimrat ni hab ban ri kimrat ban yo bam do lande ni yo bam do na ki nong region ri da ka bangi the da se ap ka jungi hak ying khawai mentang yo i ba ka ja ka do ki la yamalin man bu po ki bafe wa ki nong ka dong ro bad yakine ki bafe ba bu hajrong jong ka mit ki ba ni ha ban let khat da la de nang ta te ublei jungi udei unong khot bam khawai yangi u khot yangi shaka me jong u bangin yo bam na ka ne ka mit kumbangi let khat hi na ki bofe bangi let shaki ying bam khawai yim ju kham i ba ki shat reing yo i ba ka jing bam kala don hakimit bala pen khra yangi yim tip kumno ki shat han re ngi so tho ya ka jing bang teladang i ong ka mit bam khawai utrai ro ni dei ban so tho ya ka jing mut ka ba shai teladang i ong ka mit bam khawai utrai ro ni dei ban so tho shai kadar ya ka jing mut ba ka dei e kata ka mit ba don ayu ha kata ka mit hoot ngitip don ayu ha kata ka mit don ka jing bam ka ba ula pen khra yangi ngimtip kumno upen khra an re ngi nget yakin ten jong u ba ula kran barka jinget jong ngiru om dei bak ngi sunget marla hoot ulong u jing bam ba phla na ka ban ta ki tu ki bam pat yo bam meno na ka ne ka daw ka sham jingya ba nget re ka long ka ba sok man sngo thu namar ula dap ai hangi nadu arjar snaman shua om dei shu ka badang shan Nyau spa sopos nam haswa ka jingwan jong Jesus Christ la ya thu lupa ya ka jingwan siu spa ju Henry ngitip om tang katas nam nado pas dang ka parthai ublehi dalade ulo ong ha ubseng uyak cakor ubadei uboman ngan bu ya ka jing yashun hapdeng jongme bat jong ka kanthai hapdeng usombai jongme bat usombai jongka une un sayo ban yuroj ya ka khli jongme kan ba mi ap thap ya khong dong jat jong u naka kitab Genesis kal nong ka balai ki khot ka bakhatsan nado kata kapor ba ublei ulapu kane kaktin persa ya uboman ulapan kre yala ukun ba unlong ujin bam na kabanta ki parajumu barok ki jutang bolo ay ki patan men ki deitang ka jing tmu ban pendep ya kawai ka jutang jong asnam ukun jong u Jesus Christ ki wei ki jutang pade ki dei ki jutang ban pen itu shai enda uwan bat enda uwan unrung ha ka jutang sedang na ka jutang bot umawa usimpeling udai kadak jong ka jingya sok bot ublai Shithi Shaki Roman kalnong ka basan ka khot ka biway namar kata habala penman hok yangi da ka jingek ila yasok bot ublay lengba utrai jongi u Jesus Christ hangne ngila banyu i ba da ka jingek jongi ba u Jesus udai ukhon jong ublay wala pha do ublay kan wan siu spa na ka banta ki pop jongi bat lengba da ka jingek jongi ha u ngesa ha ka ne ka jutang jong ka jingya sok bot ublay bat ha u Abraham ublay uang kumde hakme ka jutang jonga bat phi kalong ba phin salong ukpa jong upaj belin ba ka kerteng jok phi kan omlong shu Abram Henry ka kerteng jok phi kan salong Abraham na ba ngala penlong ye phi ukpa jong upaj belin ba
ngan sapen roy parum pare ya phi ngan sapen mi ki jaj ben reu na phi bat ki siem ro kin sambe na phi ngan pen scam ya ka jutang jonga hapdeng jonga bat phi bat ki khon ki seu jong phi pateng la pateng ka jutang ka bane junom ba ngan long ublei jong phi u jong phi bat u jong ki khon ki seu haden jong phi ka jing kular ublei kala urlong lot te kam sham jing e shu yangi bangin sngotu ngila yo i ba yu sngew ya ki siem bakrau palami na ki khon ki seu Abraham ka jing kali kalong hato dang don se sawai usem haden jong jisu bambi na ka pateng ka khet sem udabet kamot ba kam sham jing e shu ban pe phang u isaya na tulu pa wa nabala kha yu khon long na ka banta jongi la ay ngi yu khon une un kit ya ki bor sin shar halor ki terpeng jong u bat en sa khot kerteng yu unong ai boj ba phla ublei bran bor u pa bom jukot usem ka jing sok ka bor san char jong u kan nang kraw bat en don ka jing sok ka ba klem kot ya ka khet udabet bat ya ka hima jong u ka ba u seng nong rem bat u pen khlan da ka hok bat da ka jing le hok nadu menta bat junom la junom ka jing e jong u trai ki pat kan sale yakine ka jing e u trai kan rat ublei jongi yangi kan sapen urlong pan pelat yem yangi na ka jing long mrau hakapop kumba la pan bana shu shu u isaya na thulupa phause la pan mong yu u namar ki jingle palat jongi lapen jingam snam yu u namar ki kam boman jongi da ke jingsha sempat jong u yangi lapen sok da ke jingmong jong u yangi lapen khia news pa so postnam hashwa bu jisu unwan lapen banayak ne lengba ashintor u isaya endau jisu grace wan un pen pura pendep yala ka kamram da kane ka balaya thu lupa u isaya u jisu u yathu hakiju ki bayas ngap ya u namar u yathu ba u wan na ukpa badu ong ba u yathu haka perthei tang ya kata ka ba u yos ngau ukpa ju badu ong hakini ki ju ki bala yas ngap ya u hakiju ki bala nge u jisu lo ong lada phi ko ngu ya ka jing hi kai jonga phi long da shisha ki sanran jonga phin satep ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan sapen long ya phi ki bala lot ngilong ki khon ki seu Abraham kila jubab bat ngem pat julong ki mrau jongno memut ayu te ta ka ong phin salong ki bala lot u jisu la jubab shisha nga ong happy man la ubreu ubale pop ulong umrau jong ka pop umrau sa do haying hanrei ukhon te usa chi junom lada ukhon uplat ya phi te phin salong ki ba la lot da shisha ngatep philong ki khon ki se u Abraham panban phi thap man panyap yanga namar ba phim tra man pediang ya ka jing hi kai chonga ka dikhot lai pusan ka ong umrau sa do haying hanrei ukhon usa chi junom ukdau ba kine ki ju yakiba la plat na ka jinglong mrau hakado ki don ka jinglong mrau hakaman sem jongki kata ka pop de hangne usdang ban pen ithu yalade ba dei mu ka jutang menta anda urung dei ban ithu shai shi sandon ba dei mu ubarung haka jutang uda pen saya kiba udei ukhon jong ublei udei mu uban wan yalam no yala ki para syakari ka jinglalot kata syakaying ukpa namarkim sa shu haka ying jong ukpa kilasa haka ying jong ka jing sha set mrau haka pop u jisu u yalam yangi da ka ba u shuthit om kumbayalam u Moses uthit yangi takaspa takador jong u kata kadai kasnam jong u hi usha yalade man sha sempat man pen play yala kasnam slenter kelinti ya jong u kat hadu banda poi ha ulum ba en sa sha penyap halor kading pna dei kan ne kaspa ba ulo seu pamangi ngin lat lut modor kalong kumba plet sapatok bat ong ya unong apatok sempat yanga berpelat no ya uta ubadon hapok kapatok pinsha sempat mapi haka jaka jong uwei ubra lek shisha ya kam pan poi patok hato kelabiang yangi bangin nget tang haka jing suspa jong u kamot ka jing sha pen mi snam jong u bang lalat em ba ula dep thet yangi ilalat na ka jinglong mrau pidang kan mau ya ka snam u khun lang brat bela plat em pidang kan mau ya ka kero jong ka duriau ka bela pli ban lat em da ka barung leng banang ta pidang kan mau ru ya ka jing tangan kumnu pin em klem da bam kata kamut ngim dei ban klet satya ya ka bala je hashwa bo unyap hashwa bo unrung haka jing sha shitom jong u na ka gospel kat kum u Markus kalnong ka ba khat saw ka dikhot ka ba khat ar hadu khat saw
Hakasngi banikong jong kajing kawai ukpu klam tiat. Kasngi hakaba ki penyap ya ki khun lang berat paskha. Kisan ran kila keli ya ujisu. Hangno mikwa bangin lej penkra ya kajing kawai paskha. Ujisu ula pha arngot naki. Ubtha kumne. Ki lej shapo shnong. Penlap ya ubreu ubaba shikeu ka Bod ya u hadu ka ying ba urung. Bat saong ha u traying. Unong hikai upha ong. Hae ka kamera hakaba kisan ran jonga bat manga ngin ya bam kawai paskha. Upendap ya ka bam kawai paskha. Dei ka ne kata kapor bat ka ya ju. Ulatip lupa ya kini ki. Ulatip ya ka sandur jung pa jung ba un sasha ya la ukun ba un shimno ya ka jaka jung kun langbrat. Ukun langbrat ubala pelat em ya kipat Israel. Naka jingyap kum kimrau. Dei ka ne ka khuri ka ba upisa nguk syarkei pa un sasha kum ukun langbrat usha kanya hakaniam ka balong ka hukum jung ublei ka ba shijunom te hato kam dei bu jisu uwan siuspa dakane kasnam balai ukun langbrat ne ublang hakitu ki por ka jing plat em yaki kun Israel un shusha penyap sha pen mi isnam lada om dei na ka banta kata kaniam karukom balas ang ya ka do jung batla bam klem pen sai e hadu men step batla bam lang ru de yukpu klem thiat hakata kamit kumune ulang berat ubat telem jisu usha misnam ula IT dala kamon sobhai lade dah ka ba usyem yukpu ula aingu yu ublei ula kedia ula ai hagi sanran uang kane kalong kamet jonga yakaba la IT na kabenta jumpi tole yakane markan mau yanga kumjuru enda lala bam ula ai haki yakakuri uda ong kane kakuri kalong kajutang kabathamai hakasnam jonga yakaba en penmi na kabenta jongpi lada ujisu umrung dalade hakane ka jingknya syam la keno yakite ki kentin ki bas ngau sharkhei dei ba urung dalade usakeno kumtei yakite ki kentin khnang ba enda ki senran ki penken mau biang yakine ki kentin dakaba ki keno kumtei hi ujisu unrung biang hapo ukpu bat kawan kata sen baki keno ya kijo ki kentin ba keno ujisu wanrung dakamet padakasnam papura kumba uyai pensisha dakispa spa teli kampla bu lale hakayu kharis bukhoy bala pensisha ru yaki dakaba kistat sayan kile yaki tes nakawei ka por shak weipat pat song that khnang ba phi ki bayo seo menta phin ngek ujisu wan hier shakatuan da ka jingknya namar uai kania ka jutang pat yakum kane ka jajing kenya da kania ka jutang gi khot kaniam ka prathei barok ka wei ka khot kaniam pat yakane kaniam ujisu ule hajrong ka mit bam khawai ka padei ka ju ka mit ka ba ki khon Israel ki bam henrei menta ujisu upen janai shushu dala ka jong ka met pat dala ka jong ka snam pan pen khre yangi hajrong jong kata ka mit bam khawai pamangi ngin wan ya bam hakata ka ju kamit bat utrai tedei unekeng uta ujen bam hakamit bam khawai utrai uba menta kilengdo jong kaniam ka thlek salansar ki pen benta man la ka jingknya baki pen kelas kamet berkasnam ujisu daka baki keno yakite kinia baim kamot kaniam ka kentin niam kawan na ka kentin kania baim te kuble shubun paralog apla shashkor yakini ka video hadu ka bakut te mentang la poi shaka bakut jong kene ka video balada phiklam pat like ya kene ka video sungba ban like subhar ban share ada phiklam pat subscribe subha ban subscribe ya kene ka channel ka jonga nam penyu show ki video ki bangan sapan mi nang shakmat te tangkat nei ngadon ban ong dengan second pat hakawei ka video bless you.